nga angu yo blay ka diga por sa jisin ya ka bang yo ban ya sam pi limbana ne ka ktien ka ba im bat ka ba shisha ka jong trai namar nga sku thu aga jing em ka jong e gum ki ngai la da klem ka ktien ka jong trai ka men sim ka jong ab jong pi shapo kal rings dot ka terkong bat ka terang palat ya ka ktien ka jong blay de namar ka tang angu yo blay ka bang yo ban pen snow pi ya ka diga ktien ka jong trai ka ktien ka jong blay ka don ya ka ban ya lam hab deng jong ab jong pi na ki galatia ka lenong ka ban riu ka khot ka ban nyo ko ong wat sha aba on shukor ya pi on om syukor ya blay namar ya ka ru ba ubriu ubat ya katahi un yo otro kata ka dei ba ktien ka jong blay ko ong wat sha ba ha ka jing em jong ab jong pi ba soitan un yo bon syukor nga ya pi ba on om syukor ya blay namar ya ka ba ngi le ka ba ngi bet em ya katahi ngi yo ban ot ladangi ngi bet ya ka ba sniu ngi ot ya ka ba sniu ladangi bet ya ka ba bhang ngi yo ot ya ka ba bha amen de namar kata ka jing em ka jong ab jong pi ban nom syukor ya blay wat sha ken ba ka jing em jong ab jong pi ban sha syukor namar soitan ha gine gi sing ong ya pi usyukor ya gi bangai namar utep ba ka baro ka ba ublay khang ublay isi ya kata u phale khnang ngi ya kata u phathom jubor ngi namar ba utep ya ka ktien ge jong blay de namar kata ka jing em jong ab jong pi long husiar para syakri ka ktien ge jong blay ko ong sian kum kip sen jamnot kum ki paro kata ka de ka ktien ge jong blay ko ong ya balong iti ba sian bat ki ba jamnot kum kita ki paro kampera ka jing em jong ab jong pi ngi klan hadu katnu ya ka ban syakri blay henre usoitan ong pi u ya le bet ban pensyoi ha ka jing em ka jong ab jong pi usoitan u ya le bet ban syukor kamper ngilong u ru salia ya kata henre u ya le bet ban syukor knang bon yo ban syukor yo blay kata ka de ka ba ka ktien ka jong blay ko ong de namar kata wat sha ha ka jing em jong ab jong pi mangamot pingin sha syukor ba on om sha syukor yo blay de namar kata ba ka ktien ka jong blay ro ka penken mau naga kitab probab namar usoitan usngotu ya ka ba utrai unom sngotanat ya ka ba utrai unom man ya ka tahi uphale khnang uyo bha ban syukor na ki neki hinreu teli ki ba utrai unom sha yang ai pi ban le le ne ba utrai u isi yang ai pi ban le la pi pule ni ki probab kala nong ban riu ka khot ka ba khat riu do ba khat khandai pin lab ko ong kum ne don hinreu teli ki ba utrai u isi shisha hinreu ki ba long ka jing ijli ya u ki khmat ki ba sarong utlit ubalam ler bat kikti ki ba penmi no ya ka snam ba lui ka dok not ka ba pun ya ka jing perkat baman ki kijat ki ba stat ban pet sha ki jing snio usaki ubalam ler uba persat ya ki lam ler bat uta uba bet ya ka jing ya ka ja hapdeng ki para kini ki dei ki hinriu teli ki ba utrai u isi yap badai lingban kini yo i ba usoitan ru hagini ki ski usukor gi bangai bagini ki jinglong ba bon ong pi ki bet gi bangai ki yo ban sno hagi bangai hagini ki ski kani ka baneng kong ko ong ki khamat ki basarong hagini ki ski ki don hagi bangai de na marga ta haga jing em gnam pi wat sha bangin sha syukor kini ki khamat ki basarong ki ba pet po i ki brio o ye ki te empat long khamat jonga empat long bat ka jing yo ka jonga hagi wei ngi pek rit ngi sngo yela jong ba ngi krao ka don ka jing sarong ha ka dok not jong di bangai hagi ni kisni kan ma ba utrai isi ya ka jing sarong ya ka jing long meng utrai isi namar kata ukwa yang ai pi ba ngi long kita ki ba pendret nadi kata ka dei ka ba utrai ukwa de namar kata ba ka ne ka dei ka we ne ka jing long ka ba utrai isi hakmat jong ong ka ba ar ka ong utlik ubalam ler kanero ka jinglong ka badang don hagi banget ya kini si usoitan ngoi pi usyukor hagi banget lingba ka jing thok ka jing syukor ka jing penjler ban lam ler ngi wat ya ka bangi ngim dei ngim tip ru ngi ong baka ka dei ya ka bom dei ru ngi ong ka badai kata ka dei ka jing lam ler ya ka bangim tip ru ngi ong bangi tip kata ka dei ka jing lam ler ha ka jing im jong hab ka jong pi namar kata utrai isi bhai kata ka jinglong para syakri haga jing im ge jong ab jong pi ladang inang don ye ge jing long apdeng jong ab jong pi ngi don kam ban weng na ge jing im ge jong ab jong pi ba utrayon syam sngo bahaya ngi bat kabalai ko ong bat kikti ki ba penmi no ya ka snam ba lui kata ge de kabalai kikti ki ba penmi no ya ka snam ba lui mau ngi pi hapok ka jela mi khalaya ge jing kalong ga ba jile hadu kata kajing ya penyap ayani kisni lakalong ya kelong kena lakalong ya ki rangba lakalong ya gilong kami ya kan kajing penyap ayani kisni klem down mau ngipi ki syak penyap bun ki khubar ayani kisni piyok sngo kat sebab hai tang kajing ya penyap sudah
utrai uladap ban ong u isi ye kiti bapen mikno ye kasnam ki baloi kasnam ki baloi bun bha ai ni kisngi ba ki syak syukur do boman ki let ban penyap ki thom ye kasang kim salia ki shim ye jing embrio kum ba shim ye jing im kim rat kim reng ai ni kisngi ki bamata kapor ka banga bat pingi em kalong ka basher khai hadu kata kabasang kaktin ka jong blai ong ka dok not ka bapun ye jing perkhat baman kadok not ka bapun ye jing perkhat baman ka batharai snio ye brio ye paramarjan ye basak hajan ka batharai snio ye ka kurim ya ukurim ka batharai snio ye ki khun ki khti bon ba ha gini gisni tanglang ba na ka ni ka mensim baman ka ba pentharai snio ka penjot penpra ya ki ying kisam ki banget gini gisni dan bon ba ki bri ki bom ya saklang si tengah namar ba ka jing ya thrai snio kim tip ye gajing shishan re laya thrais ni laya kulmar ge yang sem kim ya sar kat shu utrai uong bagani ge dei ka banga isi utrai isi ladang dan ye kata kan sim thrais ni utrai kwa ye ngai pi bang ngin long lai loit na kata gajing thrais ni bang ngin nom thrais ni shu aga jing em ka jong ap jong pi namar utrai isi ya kata ka jing thrais ni bat kabasan ki kejat ki bastat ban pet sha ka jing sniu pi kane gade gawe ga jinglong ga utrai isi ki gejat ki bat stat ban pet she ga jing snio ha gawe ga dur oi pi kane ga kran ru shaphang ka ba le auria ka ba kloi ban let she ki kum kita ki kitam she ki klap ki badan ki jing auria ni kloi ban pet she kum kita ki jaka ni kloi ban ya kernyo makum kita ki jaka utrai isi ba ya kum kata ka jing auria khamat ki jong utrai ga dei ki jing ijli namar kata para syakri ladang dan hakum kata kabenta utrai 4 penrem ya ke jing em ke jangap jong pi ladang dan ya ke jing long utrai 4 penrem henrei ukwa yang ai pi bangi kala ka bamot ka bandrio usaki ubalam ler uba persat ya kilam ler bat uta uba bet ya ka jing ya kaja hapdeng ki para usaki ubalam ler oga kiten ke jong blai uba bet ya ke jing lam ler babet ya gejing ya kaja pedang ya gipara uba shu pentri ki wei uba shu thok uba shu syukor tang bagi wei ken yo ban ya ken rup ya kelumar para maki utau de saki uba lam ler haba utip ya gejing shisha ulen ya gejing shisha utau de saki uba lam ler bun bai ki brio ha gi si ki yang saki lam ler kham tam lei la dang gi dan ha ken ga kerdan plidar oi pi galong ka ba ma ba ba soitan uyo ban syukor ya gejing em gejang pi tang namar ba kibriu ki ai pisa yang ai pi ngisu ko ngim tip ke ka taw henring ya sait bau niu long ba ha pi usaki ubalam ler yo le se don apning jong pi ha ne ka por ki balong pridar ka kam dei ka kam ka basnio henring ong pi ngi don kam ban yeng ha ka jing shisha tang namar bala ai pisa ngim la ban yeng saki lam ler la dau deu batu ru pinam la ban ong ba unam tu henrai la dau deu batu pim la ban pet pim la ban yai lat na kata namar hakmat ke jong blai la tep bo dei betu hakmat ke jong briu pila ban ya sai namar bala ai pisa henrei utrai ulama ham usaki ubalam ler kham tam le kini briu ki baya bet ya ka jing ya ka jap deng ki para oi pi kilong kum kitu ki briu ki bisu pentri ki wei dala de kim le kini henrei ki kwa ki wei ki ya thang thama ki kwa ki wei ki ne klumar kata ka dei ke jing long jong ni usaki ubalam ler prasyakri ha ni ka por ngakwa piang ban pen ken mau pi na ka tu ko ba pol kren sigi kalat ya wat sha ba on syukor ya pi on om syukor ya blai namar ya ka jing em ga jangap pi ladangi sha syukor u blai on pi sha syukor namar manga ma pi ngi kam ya de bangi de gi bangat ngi kam ya de bangi de gi dong bot ge jong kris ngi kam ya de bangi long kita ki senran ge jong jisu ladang ngabat pi ki balong kita gi dong bot gi jong trai gi senran gi jong jisu ki kun gi dong trai ngi sha syukor ublay usha syukur lembada ga jing em ga jong apa jong pi namar ga tala pi don ye ge jing long ga ba utrayu isi oi pi kine ge hendriu tali ge jing long ga ba utrayu isi ga don kam ye ga jing em jong pi bengin pai no show trai utrayu ong pi umpat penrem utrayu umpat la kentai hadu menta hendri utrayu khot yang ai pi sya kata ga jing long khu utrayu dang khot yang ai pi sya kata ga jing long khu bat ukwar uwe pa we nangana pi bangin ye bot kan ye kata ga jing long khu ga jong trai namar isngo tu habangi embat gini ke pertai POE begini ke jinglong ke bau trayu isi ke dan bat ke bengai giyo ban sno ha ke jan jong ke bengai giyo ban sno ha ke dok not jong ke bengai
Namar kata para syakriya. Kene gede kapor bangi pledge jimut yala ka jong jing em. Kene gede kapor bangi perkat yala ka jong jing em bangi ngin sat kuat. Ya kita ke ai baro bau try ken usyam ke jing skom ha ke jing em jong am jong pi. Namar kini gede ke bau tra u isi handuk kata-kata. Ngai scam. Apio sngo ya kene ka kiten ke jong blai. Ngai scam ru. Bau mensium jong try ni ban kren apa ka dok not ke jong pi. Ba pio ken ban pledge jimut ru rengkat ba ka kiten ke jong blai. Dai namar katang oi pi. Ai ngu yu blai bang ayo on persngoi pi ya kene ka kiten ke jong blai. Bakan long ru ken ke jing pesa. Hai ke mensim ke jong am jong pi. Kum nur bangi nang ban em. Kum kita ke bangai. Nak benda ko buram ke jong blai to blai udang ker khu nam tai jong pi wei ke para chakri ke kloi ban sngap ban yo snow ye ke kiten ke jong blai u blai udang yo ko buram bat ke jing panan baro ke jong trai ha ke kerteng ke jong Jesus Christ bo trai amen amen